Sechisin ngaku aban penken mau biang ya pi ki perlok ke nong Shohnoh ke jela Meghalaya jongi kamtam ki basa basyong sha nong kendong hangne kene ke video pila banyo I kumnu kene ki briu ki slur ki Ngut ban Rung Hapoh Ïing kene ki briu ki don kwe ka kenhun ke grup ke baki Rung jubor Hapoh kwe ke Ïing bat ki ra ya kine ki Khynnah lai sau Ngut ki Khynnah ki sei na ka we ka Ïing bat ki ra jubor ya ki Khynnah kene ka kenhun kene ki runar menta ka don hakkeling baro kari India na kata ka daw nga shnai kene ka video ya phi ki perlok khnang ba phin kiar ki kun ki kti ki chong phi nang ne shikman ba husiar pha shwa ba phin ailat ya ki kun jong phi ban le shabar da husiar pha bat sning ya ki da ka ba jing sning khnang ba kin yo ban ya da ya lade shwa ba kin Rahbor nang ne ki runar kene ka jingjia ka jia ha Punjab bat menta bun bha kum kene jing jia kila jia Hapoh kari jongi khamtam haki jaka nong kendong maximum kene ki briu ki wanna UP Uttar Pradesh bat labun kene ki runar kila shakem ru don ki ba Aisha ki shaki pulit dat bat don ki ba sho ya ki ru te ngakarpat ipi baro sngob ha pi pha ki khonjong pi sha school ne sha kanu jaka sa lej rengkat bat ki kunjong pi wat pha marwe ki kunjong pi sha school ne sha kanu ka jaka ka ba kinja lane ki jaka ki bam don briu sa ai ke jingsning ya ki kunjong pi lada ki yo I kum kita ki jaj briu sa ki mare mar bat le sha pa sa ke jaka ka ba don ki briu hang ne phila bjo I ngapen I pi don katu kan ne ki kenthe ki ba wan ki ra ya ki jingsong kum ne ngim tip ki song ki ra ayu ha to ke jingsong jong ki kum kapla te kini ki briu ki wan kum ki nong diang bat lada ki yolat kum ke lat bar ki ra mar ki kunjong pi kim pe ya ki Khynnah ki ba rit ne ki ba he ne lada de ki Khynnah ki ba dang ars nem lais nem ru ki ra be ki Rahbor be kine ki briu sa husiaran ne shikman sngob ha share kene video shabaro khnang ba ki parlok ki para ki handman kin kiar ki kun jong ki nang ne shikman share kene video khnang bakan poi shabaro hakeleng Meghalaya jongi ngan mengkut kene video ne sngob ha share kene video shabaro mo parlok